Ka Balang Presbyterian ha Nongsawlia ka la ïoh ban rakhe ïa ka jingdap 175 snem lane ka Tarkwa Quincentennial Jubilee Celebration ha ka 8 tarik u Lber 2021. La seng ïa ka Balang ha Nongsawlia ha u snem 1846, bad ha kane kajuh ka sngi 175 snem mynshuwa, kata ha ka 8 tarik u Lber 1846, la ïoh ban pynbaptis ïa arngut ki Khristan Khasi kiba nyngkong eh ha ka ri Khasi bad Jaiñtia ka jong ngi, ki kyrteng ki jong ki ki long u Amor bad u Rujon. Ngi lah ruh ban kynmaw ba ha u snem 2016 ka KJP Assembly ka la dep ban rakhe ïa ka jingdap 175 snem jong ka jingwan jong ka gospel sha kane ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi, bad mynta pat ngi la ïoh ban rakhe ïa ka jingdap 175 snem ka Balang ha Nongsawlia naduh ba la seng ïa ka ha u snem 1846. Ha kane ka jingrakhe la don lang ki moderator jong baroh lai tylli ki synod, kata jong ka Synod Sepngi, ka Synod Mihngi bad ka Synod Ri Bhoi. Kumjuh ruh u moderator jong ka KJP Assembly bad jong ka Sohra Presbytery, ryngkat kiwei pat ki pastor, ki tymmen basan, ki paid riewngeit jong ka Balang bad kiwei pat kiba la shah khot sngewbha ban ïadon bynta lang ha kane ka sngi. Ka kitab Leviticus ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 10 haduh ba 13, ka ong kumne: Bad to pynkyntang khuid ïa ka snem kaba 50, bad to pynbna ïa ka jingpyllait luid ïa ka ri ïa ki khun ki hajar jong ka baroh. Kan long ka jubili ïa phi. Bad to ai ba uwei uwei baroh un ïa phai pat sha la ka jong ka khyndew, bad uwei uwei baroh un leit phai pat sha la ka jong ka ïing. Ka snem kaba 50 ka long ka jubili ïa phi. Wat bet bad wat ot ïa ki jingmih jong ka kaba mih na ka hi, bad wat klet ïa ki soh jong u dieng soh waiñ jong ka ïa kaba ym shym la khlad, namar ka long ka jubili. To ai ba ka long kaba kyntang ïa phi. Phin bam ïa ki jingmih jong ka na ka lyngkha hi. Ha kane ka snem jubili phin phai pat uwei uwei baroh sha la ka khyndew. Ka kitab u Ezekiel ka ong kumne: Hynrei lada u ai na ka jingïoh bynta jong u ha uwei uwei na ki shakri jong u, kan long ka jong u naduh ka snem ka jinglaitluid. Hadien kata kan wan phai pat ha u nongsynshar. Hynrei ïa ka jingïoh bynta jong u kan long ka jong ki khun shynrang jong u. Namar ym da ka hukum la jia kata ka jingkular ha u Abraham ne ha u symbai jong u, ba un ïoh long ma u u trai ka pyrthei, hynrei da ka hok ka jingngeit. Ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 24: Bad phi la ïa ong, ha khmih, U Trai uba U Blei jong ngi u la pyni ha ngi ïa la ka burom bad ïa la ka jingkhraw. Ngi la ïohsngew ruh ïa ki jingsawa ktien jong u na pdeng kata ka ding. Bad U Blei u kren ha u briew ba un im ruh. U Blei un kyrkhu ïa ki jingshisha na ka ktien kaba khuid ka jong u. 175 snem mynshuwa kum ha kane ka sngi kaba mynta, la pynbaptis ïa ki arngut ki Khristan kiba nyngkong eh ha ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi, kaba ka kyrteng jong ki ka long u Amor bad u Rujon. Bad la pynbaptis ïa ki ha ka 8 tarik u March 1846, kaba long thik 175 snem mynta ka sngi. Bad dei na kata ka sngi, na kata ka daw ngi jied ïa kane ka sngi ban plie ïa ka jubili, kaba long ka lyngkhuh snem jong ka jingdap 175 snem. Te na kata ka daw kum ka Balang ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh ïa kaba kum kane ka por kaba U Blei u la ai ha ngi. Shisha kum ka Balang ngi la ïaid 175 tylli ki snem thik haduh mynta ka sngi. Bad kane ka dei ka sngi kaba ym dei tang ka Balang Nongsawlia kaban kynmaw ïa ka, hynrei ka Balang hi shi tyllup ha ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi bad Jaiñtia kan kynmaw ïa ka junom. Ha ka kot kaba i Pastor H M Rapthap i thoh i ong kumne: The first two believers were baptized on 8 March 1846. These two believers, along with the missionaries, formed the first Christian church at Shira, and that was the beginning of Nongsawlia Church. Kata kaba i thoh ha ka kot jong ngi kaba nga pule. Te dei na kata ka daw Ngi ïa don kumne mynta ka sngi, dei na kata ka daw ba ka balang jong ngi ka pynlong ïa kaba kum kane ka program kane ka sngi. Bad ngi ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu ïa ngi kum ka balang nyngkong, un kyrkhu lang ïa ngi baroh iwei pa iwei. Khamtam kum ka balang shi tyllup ka pyrthei hapoh jong ka, shi tyllup ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi hapoh ka KJP Assembly. Hooid ki don ki para bangeit, ki para mynsiem kiba kordor bad ki briew ki bym dei ki para bangeit jong ngi ruh ki ïa kulmar jingmut kumno la dep rakhe shisien ïa ka jingdap 175 snem ha ka snem 2016 ka KJP Assembly. Mynta pat kaei kane kaba dap 175 snem. Kiba bun kiba wat na ki para bangeit ruh ki sngewthuh bakla ïa kane. Te dei nga kwah ban ïathuh ïa phi ba katu kaba ngi rakhe da ka KJP Assembly ka snem 2016, ka dei ka jingrakhe ka jingdap 175 snem jong ka jingwan poi ka gospel ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Hynrei kane ka sngi kaba ngi rakhe mynta ka dei ki Khristan kiba nyngkong tam ba la pynbaptis bad ba la seng ïa ka balang kaba nyngkong hangne ha Nongsawlia, ïa kaba la pynbaptis ha kaba kum kane ka sngi thik 175 snem mynshuwa. La pynshongkun shuh shuh ïa kane ka jingrakhe da ka jingplie ïa u mot sah kynmaw jong ka jingdap 175 snem ka balang ha Nongsawlia da i Reverend GPL Kdew, iba dei i moderator jong ka KJP Synod Sepngi, ka jingkyntiew ïa ka lama da i Reverend JS Lyngdoh, iba dei i moderator jong ka KJP Assembly, bad ka jingpynher ïa ki balloon da i Reverend S Lamare, iba dei i moderator jong ka Synod Mihngi. Ngi wan lang hangne ha phyllaw jong kane ka jingbynriew jong ka Balang Presbyterian Nongsawlia ban ai ka nguh ka ïaroh bad kyndon burom ïa ka kyrteng kaba khraw bor, kaba don bor bad kaba phylla ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ba long tang ba u riewkhlieh jong ka balang. Ngi ïeng lang hangne ïa ka ban sakhi ïa ka kti kaba don bor ka jong U Trai ba la ïalam ïa ka balang, ïa ka ban plie ïa une u mot sah jingkynmaw ïa kane ka sngi kaba khraw, ka jingdap 175 snem ba ka balang ka la ïaid lyngba ki 175 tylli ki baljam ha ka jingïaid lynti ka jong ka. Ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, nga plie bad pynkyntang ïa une u mot sah jingkynmaw ïa ka jingdap 175 snem jong ka Balang Presbyterian Nongsawlia, Sohra Presbytery, Khasi Jaiñtia Presbyterian Synod. U Blei un isynei ïa phi, un kyrkhu ïa phi, un pynshai la ka khmat halor jong phi, bad ha u te long ka burom junom la junom. Amen. Nongsawlia Presbyterian Church, Sohra Presbyterian Church of India, kum ka jingpynsah kynmaw ïa ka jingdap 175 snem jong ka Balang Presbyterian Nongsawlia, 8 tarik u March 1846 haduh 8 tarik u March 2021. Ba la rakhe naduh ka 8 tarik u March 2021 haduh ka 12 tarik u December 2020. U Trai u la pyni ïa ka burom ha ngi. La plie da u Reverend GPL Kdew, Moderator Khasi Jaiñtia Presbyterian Synod Sepngi, ha ka 8 tarik March 2021. Ha kane ka jingrakhe la ïoh ruh ïa ka jingot u cake 175 snem da i meiieit Ivory Kordor W Kharsyntiew, iba la kynjoh 90 snem ka rta. La ïoh ruh ïa ki kyntien kyrkhu kyrdoh na baroh ki moderator kiba la shah khot sngewbha sha kane ka jingrakhe bad ka jingrwai kaba kyrpang na ka jingïaseng samla jong ka Balang Presbyterian Nongsawlia. Kaba kmen bad da ainguh ïa U Blei, nga ot ïa une u cake Jubilee ha kane ka por, ha kane ka jingrakhe, bad ïa ka jingdap 175 snem jong ka balang jong ngi hangne ha Nongsawlia. dap da ka jingsngew sarong kum ka Khasi Jaiñtia Presbyterian Assembly. Namar ba ka Balang Nongshawlia ka long ka balang kaba la sdang jong ka jingwan jong ka gospel bad ka Balang Nongshawlia ka la long ka balang kaba ïeng na ka bynta ka gospel. Ha kaba ki missionary ki la wan ban sdang ïa ka kam jong ka jingïalam ka gospel, khubor jong ka jingpynim ka jong U Trai bad Nongpynim jong ngi Jisu Khrist ha kane ka jaka. Bad ka jingïaid lynti jong ka KJP Assembly kum ngi la ïohsngew mynne, la rakhe ka jingwan jong ka gospel ha ka snem 2016, ha ka jingdap 175 snem naduh ba u Thomas Jones u la wan ïuh kjat ha kane ka ri ka jong ngi. Sa shisien pat ngi sngewkmen, ngi sngew ïeit, ngi sngew burom bad ngi sngew sarong ha kajuh ka por ba ka balang ka ïeng kumba ka long haduh mynta ha kane ka ri Khasi bad Jaiñtia ka jong ngi. Bad ka jingkmen kaba kham khraw ka long shuh shuh ïa ngi ban ïoh ïa kaban ïadon bynta bad phi ha kane ka jingdap 175 snem jong ka balang. Ki para bangeit, kiei kiei baroh kiba ngi la ïoh ha kaban pyndep shakhmat, nga ngeit ki long na ka bynta ban pynkhraw ïa ka nam, ïa ka burom ka jong U Trai bad Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Lyngba kito kiei kiei baroh kiba ngi la pyndep, ka jingplie ka Jubilee, ka jingpynher ïa ka lama bad kumjuh ruh ka jingpynlait pynher ïa ki balun, kin long ka dak jong ka jingkmen, ka dak jong ka jingjop jong ka balang ha ka jingïaid lynti ka jong ka 175 snem. Kane ka balang ka dei ka jaka ha kaba la sdang ïa ka gospel, ha kaba la sdang ïa ka balang ha baroh kawei ka ri Khasi bad Jaiñtia. Bad ym tang kata, hynrei ka long ruh ka jaka ha kaba la sdang ïa kita kiba bun ki bynta. Ka jingsdang jong ki skul, ka jingsdang jong ka pule ka puthi, ka jingsdang jong ki jinghikai lane ki theological school kiba don ha ka Khasi Jaiñtia baroh kawei ki sdang na kane ka area lane na kane ka balang. Bad ba haba nga pule ha kane kaba la dep ïa ka souvenir jong ka Christian Endeavour Society kaba ki la rakhe 125 snem, nga ïohi ha kawei na ki jingthoh jong uwei u tymmen basan uba ai ïa ka message ba ïa ka Christian Endeavour Society ruh la sdang ha kane ka balang ha ka snem 1896. Bad kumjuh ruh ha ka balang ha Mawkhar ha kajuh kata ka snem. Kaba mut ba kiei kiei baroh hapoh jong ka Khasi Jaiñtia kiba ïadei bad ka jingshakri Blei, kiba ïadei bad ka gospel, kiba ïadei bad ka jingshai jong ka jingim longbriew manbriew ki sdang nangne. Ka dei ka jaka kaba long ka jingsdang jong kiei kiei kiba bha bad kiba ai ïa ka jingim lane ïa ka jingpynim. Te ki para bangeit, ki pastor bad baroh kiba la don ha kane ka por, nga sngew ba ngam don shibun ïa kaban ong, hynrei nga ïeng ha kane ka por kum u moderator jong ka KJP Synod Mihngi, kaba don kumba 3,05,586 ngut, katkum ka statistic 2019. Nga ïeng ban ai khublei kyrkhu kyrdoh ïa ka balang hangne ha Nongsawlia. To U Blei un nang kyrkhu ïa ka balang. U Blei un nang ïalam shuh shuh ïa ka. Na ka bynta ba kan nang lah ban long ka balang kaba im, ka balang kaba shakri, kaba pyndon burom, bad ba ka khubor jong ka gospel, ka khubor jong ka jingshai, ka nang ïai bteng ïa kaba nang rah bad nang roi nangne shaphrang. Ba haba ka balang ka la poi ka rta 175 snem, ka dei ka rta kaba jrong haduh katta katta. Haba nga pyrkhat ïa kane ka rta ka jingdap 175 snem, nga ngeit ba ka long kumta ba ka jingdap jong ka balang hangne 175 snem ka long kum u dieng, kum u dieng uba la don ka rta kaba la kham slem. Haba ngi pyrkhat ïa u dieng uba la don kham bun tylli ki snem, u dei u dieng uba eh, u dieng uba don ki snar, bad ba ka lyer bad ka eriong kin ym lah ban pynkyllon ïa u. Namar kata nga sngew ban ong ha kane ka por, na ka liang jong ka Ri Bhoi Presbyterian Synod, nga wanrah ïa ka jingkyrkhu kyrdoh ïa phi kum ka Balang Presbyterian Nongsawlia, ba phin long kum kita ki dieng kiba skhem, kiba don ki snar, kiba lah ban don ki sla kiba jyrngam, bad kiba pynmih ruh ïa ki soh ha la ka jong ka aïom. Na ka liang jong ka Ri Bhoi Presbyterian Synod, nga wanrah ha phi ki ktien jingkyrkhu kyrdoh ba ka jingrakhe ka jingdap 175 snem jong ka balang kan long shisha kaba kmen bad kaba jong. Bad haba phi rakhe ïa kane ka jingdap 175 snem jong ka, kan long shisha ka balang kaba la lah ban leh ruh shibun ki kam kiba khraw ha ki sngi kiba la leit noh. Hynrei phi nang lah ban nang leh ïa ki kam kiba khraw na ka bynta U Kynrad. Bad kumjuh ruh kum ka Balang Presbyterian Nongsawlia, kan long ka balang kaba pynkhreh ruh ïa u nongleit kurim jong ka, ba ynda haba u wan un shem ïa phi, bad un kdup, un kyrkhu ïa phi, bad un ai ïa phi ïa ka jingim kaba bymjukut. Na ka Presbytery ngi wanrah ka jingkyrkhu kyrdoh ïa phi. U Blei un nang pynsan ïa phi ha ka longrynieng jong ka jingmane bad ka jingshakri ïa U Blei. U Blei un sa ïohi ïa phi, un sa ai ka bainong ruh ba ngin ym san tang kumne, hynrei ngi kynmaw ba ka balang phi long ki sla kiba lum. U Blei un jngoh ïa ki sla ba lum hangne bad un sa ai ruh ïa ki jingkyrkhu lyngba ka kti kaba don bor ka jong u. Na ka liang jong ngi, lane na ka liang jong ka balang, lane na ka liang jong ka Presbytery, ki Synod kiba don ha kane ka sla jong ka pyrthei, lehse kin ym lah ban leh ei ei ruh em, lait na U Trai jong nga bad jong phi, U Jisu Khrist. Une u nongkyrkhu ba khraw tam halor jong kiei kiei baroh, ha pdeng shajrong bad ha ka khyndew shitbiang. Ngi kyrmen skhem ba U Blei un ïalam bad un ïai don ryngkat lem bad phi nangne shakhmat ba phin nang san bad phin nang ïohi ïa ka lawei jong ka balang kaba kumno ka long. Ym tang 1700 ki briew tam, hynrei ngi sngewthuh ba ka report kaba la ïathuh mynne ka long tang ïa kiba don mynta, kiba la dep leit na shakhmat ngim tip katno. Te kata ka long ka burom ïa U Blei ba u la pynmih. Phi long ki lum, ki sla kiba lum, kiba dang shah luid. To nang ïasan phi ha ka longrynïeng jong ka jingshakri U Trai bad ka bneng ka long ka jong phi. Ka Balang Nongsawlia Ka dei ka balang kaba ngi dei ban kynmaw ïa ka. Ha ka dei ka balang Presbyterian ha ri India baroh kawei. Ka sdang nangne ha ka snem 846, 8 tarik u bnai March. Ka Presbyterian Church of India ka sdang nangne. Na ri Khasi Jaiñtia ki mih bad ki leit ban ïalap ïa ka gospel ryngkat ki missionary shatai sha ri lum Lushai ha ki snem kiba dei. Ka Balang Nongsawlia ka dei ka balang ba ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia ka jong ngi ngim dei ban klet ïa phi. Lada jia ba kam wan ka Balang Presbyterian ban seng ïa kane ka nongrim, ngin ym long kumne kumba ngi long shispah na ka shispah. Ka history ka ïathuh ïa ngi, ngin ym long kumne kumba ngi long. U Blei u pynkynmaw ïa ngi. Don ki jingkynsha ba la buhrieh. Ïoh ngi klet ïa kane. Ba kata ka dei ka hima ka jong U Blei ban rung ïa ka dei ban shem da lade. U Amon, u John, ka Nabon, u Tira Singh, u Bor Singh Syiem, bad kiba bun ki dkhot jong ka balang. Nangne bad kiwei ki jaka da kajuh ka sur. Haba ki la rung sha kane ka hima, la mad ïa ka da lade. Ki kheiñ duh ïa kiei kiei ban rung sha kane ka hima. Bad hangta ki ïoh ïa ka jingsuk kaba palat ïa ka jingsuk. Pynshitom kam u por na kata ka daw. Wan nemsniew, wan jingïaleh, wan jingïap, ong Paul ha ka jingim shithi sha ki nong Rom lynnong kaba 8 bad 10 ter ter. Yn ym lah ban pynïakhlad ïa ngi na ka jingïeit ka jong U Blei. Uba la seng ïa kane ka hima ka jong u lyngba U Khun jong u, U Jisu Khrist. Ai nguh ïa U Blei sa shisien ïa kane ka jingim. Don ha nonglum uba ka diengphna ka lama jong ka gospel ïa kaba la shem nyngkong. Ka jingkynsha ba buhrieh ban shem ïa ka hima ka jong U Blei. Ngi duwai ba U Blei un ai phi ïa kata ka jingkut jingmut nangne kaba kham bha, kaba kham khraw, kaba ong u William Carey. Pyrshang ïa kiei kiei kiba khraw na ka bynta U Blei. Bad khmih lynti ïa kiei kiei kiba khraw. Ong ka dei.